Ki arngut ki Samla rangbah ka thain Bhoirymbong Bah Pynskhemborlang Sun Bah Ailongbha pariat da ka mynsiem jaka jingsngewlem yala ki para briew ki badan hapdeng Baduk ki jynjar ka khim ka khait bar ka jingban ka pang ka shitom kila pynthied Sngewbha da ka jaka bar pynshna da ka Ïing ya kawei ka Longïing ka badan ha ka shnong Sohriewblei Ri Bhoi District kani ka Longïing ka blayo kani ka jirap kani ka jong Jeremiah makri bar ikong Margaret saring kini baro arngut kidei ki badan hapdeng ka met ka shitom mentala bon stem harian ka joi ya ka shampap jong kani ka Longïing kidei ki arngut si parlok lai merjingmut ban pynshna do da ka Ïing bakin yo ban shongban sa hakarukam kumbaya longlang kiwei par ki para shnong kat bangadon lai but ibor nala pasang kat bala bat arngat ka jingrap jong ki parlok jonga ki bai judon hasna jonga ki ba nagawai ka por shagawai ka por ki pentulun habon tiligi kam ki jingrap dengan ki ju idon nasiden bana sikaman tinga so kumen shikat dai na marbolong ba aman ki benta ki bangadon benta hakala ka de ki imlang sa alang la ka de kamyap kamim ki de ki parlok ki ba ai mynsiem ki ba pen bay tanlem ban ya hakakia ka shon jong ka imlang sa alang de kani kan de ga sini ka ba sa ji kemau shirta ya iba Jeremiah makri lem ba ye baro kawei kan de ga jingger ku bolai ulak ku ye pi ba pilayo kum kini ki parlok ki ba perkan ya bha bat jana ya imlang sa alang ba mynsiem jynjar khait bagi briew ki ban ong ba pada ki bit ki biang kanu kat noru ke bakin don ke mynsiem ban ai sung hakat ke Ïing dari kini ki perlok ki ong ba kata ke jing pasiau ke jong blei hak tenong skor ke jong ki kalong bagi don kata ke mynsiem ban yarap lem ban pet lem ya ki baduk bagi baduna reni kirmen skamru ba kani ke jingya lenti ke jongi kan nang ya ban nang telun susu nang ni sakhaman sibun ki bangi di banle habaki habai de bagi imlang salang jong ka shnong ka jongi bat jong ka dong hi bro ko wei jong ka ni ka than hi ka jongi te sibun ki jingduna ki banakaliang ka jongi ni don brekum ubreu ni kerpan ya kita ki bayo Ïing bat kumjuru ya kita ki badan hang ni kim de ban thau ya jingduna ki jongi kum ubreu ni don sibun ki jingda ngrei bangin kat bala yin ya pen bet yin ya pen biang yin ya pen bet yin ya pen i pen kedo nang beng nang la shu ban jam shakhmat bat shaprang ya kani ka Ïing la IT ha ka arp khandai trek unai wing aja arpwei lawan ban play ya ka do ba galanding sun ubre wei ni ki Samla rangbah uba jimi bha ban no sanyangwlem shik bidan kami ka chiaram la sendran langru do ba Ïing ubre president jaka Sohriewblei ba da Ri Bhoi baru long ru working president jaka sengtul ba eastern zone nangta uba madondor shadap urang ba shnong ka shnong Sohriewblei uba kamlan rambai kinong sharai balang ka balang Presbyterian Sohriewblei ki bakintup utemen basan pi makri bar utemen basan bi ringkhang bar kumjuru ki bahayeng hasem bar ki briew na kani ka shnong long jonga lo Sngewbha so biang ta Sngewbha tenat sa tenat mencuai saha sain teman tapan ilayo ni jika Ïing hani apo Sohriewblei te kum ida ka Ïing kanong ida ba ni kemen bangiyo ko ni ka Ïing ba anda ba Ïing so kemen ni ilayo ka Ïing ma ba de ka jing ti jong blei ba pai ni ba je ai mynsiem jong blei ya I no yarap ba ni yarap ni hani ga Ïing tu ni yarap da jing kemen ni Ïing ba mencuangi don na Ïing ka ba ni sa san do yang ma ba ime ro dir ba yang dan pedenya jingban ke Jepang par dan ke Jepang te kami ke Jingban ni kong lai mu ba don angkat ni kunjuk rai nong yarap yang ni